Kaburam ka jingu mi ai se ublei ya jing don kat ka jong ublei ya ka jing im ka jongi tat ha ka ni kapor ya ka yo pat sa sisien ban yo sngo ban snap ya ka ktien ka jong ublei ngapadang sngo bha ban ngai ku blei pi wei ki bujia pet ban ya snap ya ka ni kubo lingba ka good news tv ngapadang sngo bha ban ngai ku blei pi baro ha ka kerteng ka bathyang tam ka kerteng uji sukres kajing selok ke belingkot ke bangakwa banya samlang batpi hakane step ke bementa kalong naga gospel kat kumulokas kalnong ke besan kat khot ke bakhat ar kan pule ki kintien ki baong kumne kala jaru bahaba udon hakawei nakita kisnong hakmiru ubreu ubaladap da kajingpang tholi te haba ulayo i ya ujisu uladam krup bat ulakerpat ya udaong atrai ladame mon mila ban penku yanga bat kapang kabangwara nakini kidkhot kalong kamon jong ublei haki e baro kamon jong ublei haki e baro kini kidkhot kibang isim kum katanrai hakan ka step kabamta kaya thu yangi syapang uwei unong pang yang tholi ubalalek hau jisu khnang ya kaban yo ya ka jingkot ka jong u parlok be ka jingpang nyong tholi ka de ka jingpang ha ka ba ki por ki jiu ki ba menswa ki khen ba ka long ka jingpang ka basniu hadu kata ha ka tu ki por jong ki jiu ya ki briu ki badon ya ka ne ka jingpang ki ju nyau ya ki ba ka long ka jingpang ka ba ublei upen sitom ya ki kadai kapop kabala penong yaki ban yo ya kani ka jat jingpang ha ki jiu ki por ki ba menswa ya kani ka jingpang ki khenru bakalong ka jingpang kabasniu bat bunsin yaki breu ki ba yo ya kani ka jingpang laju khen yaki kum kita ki balayap kini ki breu ki hap ban song krat nalaka jong ka ying kasem nalaka jong ka imlang salang bat bunsin laju syam yaki baki im hakilum jingtep habaki ya hakilenti jongki ki hap banda perta ubom khuj namar khnang baki wei ki bom padon ye une kunyang jingpang habaki yo sngo ye jing perta jongki kin yo ban phet bat ban kenriak no na kata kalenti namar haba ki bom pat yo ye une kunyang jingpang lada ki yo ki kumpendai ye lade bat ki makiru kin jalong ki bom khuj parlok be une unong pang yang thuli nakani ka jing yakran ke jongi ngisngu thu ba ha ka jing im ka jong u ulayo mat ha ka jing ka jing jinjar ha ka kutlat bat ha ka jing sitom ha ka jing im ka jong u oi ula haban jingai naki para breu la sha iben ye u bat la sha khen ye u ubam khuj ka jing sitom ka baban ye u bat kumta terter parlok be une unong pang yang thuli ha ka jing im jong u usngu thu yala ka jing om tang ha ka do rei wat ha ka men simru kumta haba uyo i ujisu ula lech sha ujisu kani ka jing lech ka jong u sha ujisu une unong pang uda penrit bat uda demrit ha ka mon ka jong blei ukerpat ye ujisu da ka bawong lada memon mela ban pen khu yanga parlok be une unong pang hapadeng kat kane ka jingpang ka jing sitom ka ba udon syam la pen bor ya ujisu ban pen koj ya u rei usanya hakamon ka jong ujisu ban pen khya ya u parlok be haka jing im ka jongi hapadeng ki jing janjar ka bangi syam hatungi long mu kum une unong pang nyong thuli uban syanya hakamon ka jong ublei hatu habangi kerpat ya kanu ka jingkwa ka jongi na ublei hatungi jukerpat mu banong ban long kamon jong me ablei kata lada me ai lada mem airu ngan syanya hame yo lesi haka jing im jongi habangi duai ngi kerpat ya ublei ngi penbor ya ublei badai ban ai bet ya kane ka bangakwa kane ka bangadon kam haba ublei syam la yo ban ai ya ka ka bangi don kam yo bah ka jing im ka jongi ngisngo bangi dom no ya ublei bat ngisngo atatin no ya ublei ba un yo sngo bat undan ringkat bat ngi
Parlok be kin unong pang nyong tholi haba ula lech chu Jisu haka jing kerpat jong uong. Atrai ladame mon. Syam la penbor ya Jisu. Hendrai usyanya hau ban penkot. Ki parlok be kane kadei. Kaba Jisu ukwa ya ka jing im ka jongi habangi kerpat ya ki ke bangi kwa. Jisu ihika ya ki senran ban duai long kamon jong me. Jisu dalade hiru hakper kat samane haka jing kerpat jong sya ukpa. Ban pelat no ya ka kuri ka jing ktang. Bat hakaba penkut upenkut da kaba ong. Ban long kamon jong me kupa. Parlok be itu ai te bangiru habangi don hakanu ka jing kerpat jongi no Jisu. Ngin kerpat ken da kaba ong. Ban long kamon jong me ablei. Ngin sanya haublei. Kamper katnu ngisitom, katnu ka jing jenjar, katnu ngimat haka jing im ka jongi. Ublei utip hi yalaki jong. Hakapor kababiang, kababit kapor, ublei un ai hangi. Utip hi ya ka kabadei yangi ban ai, bat ban penbha yalaki jong ki khun. Ublei unyok ban kurku, ublei unyok ban yalam ya ka jing im ka jongi. Bangin la ban sanya hakamon ka jong ublei. Na ka benta ka burom ka jong Amen. Kinya duai. Ni angu ya me ablei ka jing don kat ka jong me ka jing im ka jongi. Hoi tat hadu ka ni kapor ba ka ni klemat. Ya ka ban ngile yok sngo ya tien ka jong me. Ya ka ba me ablei mila ai hapdeng jongi. Hoi yarap yangi ablei ya ka ba kumnu ya ka ba ngila ban pentrekam ya ki barok ki bang yok sngo. Ai ba ka ni ka sni barok ka wei ya ka bang sayat kandalong da ka jing yalam ka jong me. Ai ka bang la ru ablei ya ka ban chanya hame ha ka jing im ka jongi ha ki barok. Ya kabang sayo banle hakane kasni hibor kawai. Shim ablai kijing duai jong sakri bom nava kerteng Jisu duai. Amen.